Halo perlok barok ngai ku blay ya pi parok ke parlok ke bapet ya kini ke video ha kini ke por ke bamenta. Parlok ngubah ban share ban like ban subscribe ya kini ke YouTube channel ban ya kini ke video. Parlok mentangan pentip sepi kumno pin penja lada ke mobile phone yupi ka syumi hi ke advertise. Bat kumno pin penja lada ke mobile phone yupi ka syu download hi ya ki app. Pi klaim temu ban download ndrai ka mobile phone pi ka au ka download hi ya kinu ki app ki boncat ki app ka mobile phone jung pi ka download hi ngathrai pi cu syam ya ki bakum kita jing te perlok phila on pe ya video do bukur khnang ba pin so tho ka bana kong hi perlok dai na daw jong Chrome browser ha po Chrome browser em perlok ki hacker ki la ban hak manta ka cuk start ba manta ki hacker ki chna ya ki website ki baper ki hacker ki chna ya ki website ban track ya ka location jong pi ki hacker ki chna ya ki website ban politu ya ka message jong isam jong pi bat istama jong pi ki hacker ki chna ya ki website ki baper ba kin hack ya ka mobile phone jong pi bakin tu ya ka file bakin tu ya kinu ki jing kwa jong ki bentuk na ka mobile phone jong pi kebanang kong hi perlok kumnu ban penja ya kita ban penja ya kita perlok don kambre pok Chrome browser hapo jong uni Chrome browser perlok don kambre na te po lai teli kidot hang ne hapo lai teli kidot em perlok don kambre hampo setting hang ne po setting perlok let nginawat ya site setting gamut chapang website ada ki hacker ki thu ban website man snai kita ki website chung ki baper hang ne subut ada ki hacker ki thu ban track ya ka location chung pi hang ne ru kimla shoot namar pil ai ne don't allow site to see your location handra la API ne site can ask for your location gamut website ula ban track ya ka location chung pi bat bakin hack ya ka mobile phone chung pi bat ka ar hang ne siapang kamera ru ki hacker kila ban hack ya kene kamera jong pi bantu ya kamera jong piru andre la pi ai ni ke don't allow site to see your location kemur ki hacker kimla ju bantu ya ka kamera jong pi hane microphone ru pi hane microphone ru ada pi ai site can ask for your microphone kita ki hacker kin sna ya kita ki website jong ki makin subut ala pi phone nu nur ki breu ni sneu ba ya ki ba pi phone re la pi ai don't allow site to see to use your microphone mut ki breu kim la ban kita ki hacker kim la ni sneu hang ne ke notification ka embeds ka motion ka NDFC USB serious ka file editing hang ne pi hang ne sibon hang ne local network access ki hacker kin sna kita ki website chung ki bakin tu ya ka network chung phi kila leng ba ka kita ki website chung ki bagi sna kila bentuk ya ka network chung yang ni pila ban I don't allow site to connect to any device of on your local network pajang ne third party cookies hang ne perlok block third party cookies feature pajang ne hang ne kani keberan kam namar ba ki hacker kila bersna ya kita ki website kita ki third party app chung ki bakin permi hi sipun ki advertise khnang ba leng ba kata ki jingmi chung advertise kin yo ban kamai su ngathrai tangkat tu kalabeng ngin pengkut no swaya kane ke video te kublai sibun pi barok bai pe lada pim pasung thu phila man comment yang ni phila man ya text nang po WhatsApp ru tangkup ta kublai sibun